Hello paralok baroh, te sa shisien pat ha kane ka por kaba khyndiat eh nga pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei ha kane ka channel ka jong nga kaba kyrteng Ri Lum Khasi Channel Production. Te ha kane ka por kaba mynta ngam don ei ei ban hikai ïa phi, hynrei kumba nga ïohi ha tu comment kiba la dep, nga kwah ban hikai ïa phi kane ym dei ka jingrwai, hynrei ha kane ka por kaba mynta ka long kaba kham special khyndiat. Nga kwah ban hikai ïa phi kumno phin biting ïa ki jingrwai tynrai lane ki sur Khasi kiba dei ki sur Khasi tynrai mo, kumno ba phin tem lane kumno ba phin biting lada phi tem da ka guitar. Te ha kane ka por kaba khyndiat eh nga kwah ban hikai ïa phi step by step kumno ba phin tem ïa kine, ïa ka biting lane kumno ba phin bit ïa kata ka sur tynrai lane ka sur Khasi kaba ngi pyndonkam ha man la ka por, khamtam lada ngi don kino kino ki program lane ki cultural program ngi shait pyndonkam ïa ki jingrwai Khasi, ki sur tynrai. Te kumno pat ngin tem ïa ki, kumno pat ki biting, kaei pat ka step kaba nyngkong ba ngin leh shuwa ba ngin biting ïa kita ki sur tynrai. Kumno pat ngin biting, namar lada phi tem ïa ki sur tynrai, lada phim nang ban biting em, ka jingrwai Khasi lane kata ka jingrwai Khasi sur tynrai kam siew tynnat bad kam siew bang bad teng teng ruh kam siew ïahap. Hynrei lada phi nang pat kumno ba phin biting step by step, ka mut ka jingrwai kaba phi rwai ka ïahap bad ka siew tynnat bha lada phi tem ryngkat khamtam lei lei bad ka ksing bad ka duitara bad ka guitar. Te ka long kaba siew tynnat haduh katta katta lada kine lai tylli ki long kajuh ka biting. Namar ba lada phi tem ka duitara, ka duitara ka long beit ka sur tynrai, phi lah ban tem da ka sur tynrai. Hynrei lada phi tem pat da guitar, lada phi pynpher noh, phi tem da ka normal biting, kam ïahap re. Na kata ka daw nga kwah ban hikai ïa phi iwei pa iwei. Nga ngeit skhem ba kane ka jinghikai jong nga ka ai jingmyntoi ïa phi, ym dei tang mynta, hynrei lashai lashisngi, la ki pateng ki ban wan ruh. Te kumta hi ngam nym pynslem shuh, te sa ïa peit paralok mo. Ngan hikai noh ïa phi kumne hi, kumno phin biting ïa kane ka jingrwai step by step. Te kumta ngan hikai noh ïa phi kumno phin biting. Kane ka jingrwai, ka jingrwai Khasi lada phi tem ha uno uno kti ruh ka biang, ka shong ha ka jinglah ka jong phi ba phin rwai lane ka shong ha ka jingïamynjur ka jong phi bad ka tim lada phi tem lane kano kano u kti kaba phi hi baroh phi lah ban tem, phi lah ban pyndonkam. Ym don uta u specific lane uta u kti ba pyndonkam kyrpang, hynrei baroh ki kti ngi lah ban tem, baroh ki jait kti ngi lah ban tem, hynrei kaba kham pher ne ka dei tang ka biting, kumno pat ngin bit ïa kata ka jingrwai. Te mynta nga kwah ban hikai ïa phi tang na u kti G, kumno biting ïa kane ka jingrwai. Bad baroh kiwei ki kti kiba dang sah ki long hi kumjuh ba phin tem. Hynrei ka biting ka long hi kumjuh, kumno ba phin tem ïa kane, te mynta pat ngan hikai ïa phi. Te shuwa ban ngan jump noh ha kata ka topic lane ha kata ka biting, kumno ba phin biting, te nga kwah ban hikai ïa phi, ban pynkynmaw biang ïa phi sa shisien, lada phi tem na u kti G, kiei kita ki raw jong u kti G. Ki raw jong u kti G ki dei G, C, E minor, A minor, D. Te sa shisien, G, C, E minor, A minor, D, wan biang ha u G. Peit kumno biting ïa kane ka jingrwai, ïa kita ki jingrwai sur tynrai, kine ki jingrwai Khasi sur tynrai mo. Peit, ngi dei ban leh kumne, ngan hikai ïa phi. Ki don lai tylli ki step ba phin biting ïa ka jingrwai Khasi lane ka jingrwai sur tynrai. Ka step kaba nyngkong ka dei kumne. Sa ïa sngap bha bad sa ïa peit bniah bha. Ka step kaba nyngkong ka dei, peit ngan hikai suki khnang ba phin sngewthuh. Ka step kaba nyngkong ka dei wei, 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 wei. Saw tylli ki wei. Ka mut saw tylli ki daw daw kein. Daw, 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 daw. Katu ka dei ka step kaba nyngkong. Te ka step kaba ar pat ngan hikai ïa phi. Phin da une u kti kmie, phin shim shajrong, phin tan na poh shajrong shisien. Te ka step kaba lai pat phin tied sa une, phin tied da une u kti, da une ne une, une ruh biang shapoh tang shisien daw. Right. Te lada phi combine ïa kitu em, ka long kumne kein. kam da eh than re, hynrei shu lada phi dang tem nyngkong ka mut little bit ka confusion ka don, ka jingkyllu markhlieh namar ba ka long ha ka por ba phi tan shajrong, teng teng la klet ban tan biang shapoh. Peit ngan hikai biang sa shisien kumta. Peit ka step kaba nyngkong ka dei phi tied saw tylli, phi ai saw tylli kine. Daw, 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 saw sien. Te ka step kaba ar pat shong shisien na jrong shapoh. Tu, te ka step kaba lai pat peit na jrong shapoh tang shisien. Te ka don tang lai tylli ki step ka long kaba suk. Peit ngan kum kano ka jingrwai ngan ai nuksa ïa phi mo, ka jingrwai Khasi. Kane ka jingrwai. Peit. Peit katu ka jingrwai em, lane katu ka biting. Ka long kaba sngewtynnat ruh da kata, lada ngi nang bha ban kumno ban pyndonkam ïa kata ka biting tynrai lane ïa kata ka biting kaba ki longdien ki mandien lane kita ki longshuwa ki ju pyndonkam haba ki tem ïa ka guitar em. Ka long kaba sngewtynnat haduh katta katta, khamtam lada ngi tem ïa kine ki sur Khasi lane kine ki jingrwai Khasi tynrai. Ngi hap pyndonkam ïa kine ki biting kiba katkum ka juk kaba mynshuwa. Ym dei kane ka biting kaba ngi shait tem ha ka por mynta. Namar ba ka don hi la ka jong ka rule lane kata ka jong ka jinglong hi. Lada phi tem, lane bad lada phi pyndonkam da kitu ki biting kiba mynshuwa, ka jingrwai ka long kaba sngewtynnat haduh katta katta bad ka long ka ïahap bha lada ngi tem bad ka ksing, bad ka duitara, bad ka guitar. Hynrei lada ngi tem pat ïa kine ki biting kiba mynta, lane kine ki normal biting kiba pyndonkam ki briew kiba mynta, ha kine ki por mynta, kam da ïahap than. Ka long teng teng kam da ïahap than bad ka jingrwai. Te katkum ka jingrwai, katkum ka biting. Te kane ka biting ka long kaba donkam haduh katta katta, khamtam lada ngi pyndonkam ban tem ïa ki sur tynrai, lane kita ki sur Khasi kiba long tynrai naduh mynshuwa. Te nga ngeit skhem paralok kane ka jinghikai jong nga ka ai jingmyntoi ïa phi iwei pa iwei. Te sngewbha paralok sa subscribe lang, sa share, bad sa like, bad sa comment. Namar ba ka jingsubscribe ka jong phi kam lut pisa ei ei. Hynrei lada phi subscribe, phin sa ïoh shibun ki jingmyntoi na kane ka channel. Khamtam ïa kito kiba kwah ban nang ban tem, lane kiba dang sdang kumno ba phin nang ban tem guitar. Te hadien kata nga kwah ban ong ïa phi, wat klet ban on ïa u notification bell jong phi mo, ïa u notification bell icon. Namar lada phi klet ban on ïa kito ki notification bell icon, lada phi la dep subscribe ruh ka video lada nga upload ruh kam poi sha phi. Te nga kyrpad ïa phi iwei pa iwei, lada phi ïohsngew ïa kane ka jingkren ka jong nga ha kane ka por, sngewbha sa subscribe bad sngewbha don't forget to press the notification bell icon so that you will never miss any update for more video and for more guitar tutorial. Peit ngi shu buh noh lada phi tem, lada kam don ka, lada phi don kano kano ka program lane kano kano ka jingïalang cultural program, lada phim don ka duitara lane phim don ka duitara ban tem em. Kumno ba phin ai introduction ïa ki paidbah ruh phi lah ban tem hi da ka guitar ruh ym lei lei re kumba pyni ma nga kumne. Peit lada phi leh da ka guitar ruh ka long hi, lada phi don ka duitara ruh ka long kaba kham sngewtynnat shuh shuh. Te kaba nyngkong ka long ba lada phi leh da kano kano ruh hynrei ka beating ka dei ban long perfect lane ka beating ka dei ban biang khnang ba ka jingrwai kan ïahap. Ban tem ïa kane, ban tem ïa ki sur tynrai lane lada phi lead na u sur tynrai em, ïa ki jingrwai Khasi ki sur tynrai. Barabor ki jingrwai Khasi ne ki jingrwai sur tynrai phi lah ban shim na une u scale G ba don hangne ha u ka fret kaba peit hangne. Ka fret kaba hynñiew, sdang na fret kaba hynñiew em. Kumno ban tem ïa u scale G, peit shim na ka fret kaba hynñiew. Hangne. Ha ksai kaba ar, ha ksai kaba lai. Ka shim hangne ksai ba lai, ksai ba lai, ka fret kaba hynñiew. Te hangne pat ïehnoh na kawei ka gap, phin jump ha u ksai kaba lai hi, hynrei ha dei ka fret kaba khyndai. Hynñiew khyndai. Phin jump hynñiew khyndai. Te phin jump ha ksai kaba ar. Hynñiew, phra, 10. Te ha ka fret kaba hynñiew hi, hynrei ha ksai ba nyngkong. Te hynñiew, khyndai, 10. 10, khyndai, hynñiew. Sdang phi ne 10, khyndai, hynñiew. Ha u ksai ba nyngkong, 10, khyndai, hynñiew. Peit u ksai ba nyngkong. Lada phi wan na poh sha jrong, ka mut 10, khyndai, hynñiew. Te une u fret, ha ka u ksai ba ar pat, lada phi wan na poh sha jrong, ka dei 10, phra, hynñiew. Te u ksai ba lai pat, lada phi wan na poh sha jrong, u dei khyndai, hynñiew. Peit. Hynñiew khyndai. Da phi wan na jrong shapoh pat. Na jrong shapoh 79. U ksai ba ar pat. 7780. Sa u ksai ba nyngkong pat. 7910. Peit kumta. Do, ru, bi, se, pa, pi, pi, po. No, no, no. Do, ri, ri, do. Do, do, do. Ka dei ban wan kumta. Ka sur ka dei ban wan kumta. Te nga skhem paralok, kane ka jinghikai jong nga ha kane ka por kaba kane eh, nga skhem ba ka ai jingmyntoi ïa phi shibun eh. Te sa sngewbha sa ïa like, sa share bad sa subscribe. Sa shisien khublei shibun ïa ka jingsupport ka jong phi bad ka jingai mynsiem, ka jingkyrshan ka jong phi man la ka por haba nga upload video. Wat la ka channel jong nga ka long kaba dang rit, don tang khyndiat ki view, hynrei wat la kata ruh ngan ïai pyrshang bad ngan ym thait ba ngan hikai ïa phi kumno ba phin tem ïa ki guitar nangne shakhmat bad katba nga dang lah bad katba nga dang ïoh ka jingkyrshan ba pura na phi iwei pa iwei. Wat la long kaba khyndiat, da dei tang 50 ne 100 ruh ha nga kam lei lei, hynrei ka jingmut ka jong nga ka long ban ai jinghikai ïa phi, khamtam ïa kito kiba donkam ka jingïarap kumno ba phin nang ban tem guitar. Te khublei shibun, bye bye.